Ïa. Na ka liang jong ngi ka HYC mynta ka sngi, na ka liang ka HYC Ri Bhoi District, katba ngi dang ïaid lyngba kane ka lynti bad ngi ju ïoh ruh ka jingujor na ka por sha ka por na ka liang ki nongshong shnong jong kane ka jaka, ha kane ka jaka kaba ngi ïa ïeng, kaba ngi ïa don mynta, kaba ïa don ruh ha syndah jong kane ka skul bah ka USTM. Ba ha kaba ha kane ka jaka ki pynlong ïa kane ka jaka kum ka jaka ïa shong, ïaleh sngewbha. Ngim tip ki dei ki khynnah pule, ki briew shnong lane mano mano, hynrei ka la long kaba la isaid met haduh katta katta, ka la long khlem akor ba pynjah burom ïa ki nongleit nongwan. Ha kaba ha kane ka jaka ngi lap ïa ki khynnah kiba ïa dih kynja, kiba ïa dih kiad kynthei shynrang. Hynrei hadien ba ka HYC ngi la ïoh ban lap ïa ki mynne syndet syndet, kine kiba ïa dih sngewbha ha kane ka jaka ki la phet noh bak na kane ka jaka. Te ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw, ka jingsngewdiaw, khamtam ha kaba kane ka jaka ka dei ka jaka kaba don ha syndah jong kane ka skul bah lane ka shlem ai jingnang jingstad ïa ki samla pule na kane ka nongbah. Hynrei shalyndet jong kane pat ka don kane ka jaka ïaleh sngewbha, ka jaka ïa dih kiad, ka jaka dih kynja. Ngim lah ban tip ruh ïoh lehse na kane ka jaka ki ïa dih drugs baroh, ngim lah ban tip kum kata. Te kaei kaba na ka liang jong ka seng ngi kwah ban kren da kaba shai ka long ba ngi kyntu jur ïa ki nongpynïaid shnong na kane ka jaka ba phin pynlong da ka jingpahara lane da ka jingkhynra na ka por sha ka por ba kane ka jaka kan ym dei ban long ka jaka kaban ïa dih ïa bam sngewbha, namar ka long kaba isaid met, namar lyngba kane ka jaka haba ngi ïaid na shaneng sharum ki ïaid lyngba ki briew na kane ka jaka ba ïohi ïa kine ki kynthei ki shynrang kiba ïa dih ïa bam sngewbha ha kane ka jaka. Kumjuh ruh ngi sngew ban kyntu ïa ki bor jong ka aiñ, ki bor pulit ba kin leh ïa kaba donkam da kaba kin wan ban khynra lada dei ha ka por mynsngi mynmiet lane ha kino kino ki por. Donkam ban wan ban talasi ïa kine ki jaka namar ba kan pynsniew dur ïa ka imlang ka sahlang, kan pynsniew dur ïa ka jinglong jong ngi ki briew lane kita ki samla kiba ïoh ïa ka jingnang jingstad na kane ka USTM. Te khadduh khadwai ngim kwah ba nangne shakhmat kane ka jaka kan long ka jaka ïaleh sngewbha, ka jaka ïa dih kynja, ïa dih kiad ki kynthei shynrang. Ngim tip ki dei ki khynnah pule USTM lane ki nongshong shnong jong kane ka jaka, hynrei ngim kwah ban ïohi shuh nangne shakhmat. Kata ka dei ka jingkwah jong ka seng na ka liang jong ka HYC.